Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit kalalit banjurip kansanya ka jakasa jo kinong tray barjilla jo ka company shnai ka surok nongston rambrai kershai West Khasi Hills ha ka bakalalap bahadu arphongot ne kishispa atam ginong tray kim shim labyang gi kot kisla nakalang samlawan bha ku parling do nong lad organizing secretary ka KSU ulo ang ba ka jinglet banjurip jo ka KSU ya ka tiga jakasa jo kinong tray barjilla kabadan ha ka way ni kijaka ha ka shnong mauthong marway kadai hadian bakala yo jingtep bagi don kinong tray barjala ki barang wan thamai ban wan tray ha ka surong nong ston kershai komta ka KSU marmar kala phatlet phaino yaki shaka jaka ka bakiwan usamlawan bha ku parulai thoru bakati ka jinglet banjurep ka KSU ya ka jaka sa kinong tray ka ka company ban pet iki kot kisla ka balingo lalapan ban badan arngot ki brio na katega company ki balia musliai ki kinthai khna bat ka KSU kala jumaham balada ki one tray ki de ban one tray bet ya ka kam ka bala benshat haki amman musliai ki kinthai khna da ka bathu ban shim ka bu ya ka ba ka than hi kam shim lala ban priang lai thoru ba ka KSU ya ki tigi arngot hadin ka jinglap ya ka jingle ka jongki kala sneng haringkat ka jingdon lang ki brio jong ka snong patna ka leng ka company kila be kam no yaki komta halor kani ka benta ka KSU ka maham balada nang ni shakmat kan lap yakum gini gijingja kan le da ka bating e ka seng ka yo jingtep ba kidon ka to ka ki no tre juga ka company smai spike ka company patre ka flok nong ston kasai ba kida wan shibun ba ki no tre ki ba thamai te na ka leng ka seng na ka posik por kumba jule ni shai cek ikut selagi belum kam dia minta kasih ni wan pan cek ikut sela bat nila siamba hadu arpu ngut maka sispa tam pinong tre ki bom don ikut sela te kunta kaseng marmar iki kelapa noi sya kajaka ki bakiwan bat kunju kaseng kala manaru ikane company ba nada tuan la inong tre di ban penbiang ki ikut sela bat minum sya dari lero ba ki nong tray ibo wan tray ki barjala ki bon tray po ka premium trap ba wan klem ki kot slag bo biang katkum ka interstate migrant but workman act te hakane ka jing wan jurep ka jungi jing check jungi kini ki kot kisla jing kini ki nong tray ka balengo syam ni syam ba ni lapan ban ba don arngut ki breu nagane ka company ki ba hajing sha kum kaseng hi nila ai ka jing mana ka bating ya kane company ba ki bawan tre ha kane ka jaka ka jungi kim dei ban le muslia la ne ban 1 watt tanga 1 watt lock chini saka jaka ka jungi dei ban pet tengor bet te ka kam laju ya kam laju bat kumju ban wan tre be kane kam bang la ben shat iki ban tre kane ka surok nong stoin kam prai kersai ndai ka balingo play ngi semba arngot ki le iti kam ki ba ka thanhi ka nong stoin ni ka west kasili barokawai ba nyemla ban pediang te kumta ka steng mar dol abangi syami kini ki briu arngot ki ba le ini kampo jan te ka seng kala ai ki jing sneng jing kraw harangkat ki briu jong ka snong kumju jong ka neka company bat kumta ka company ru ni ai jingero kendiat lemar ba kila back kam no ikini ki arngot ki breu ki bale ne kampo jan tang ka mana juru ya ki breu ki barjala ki bawan tre ka ni ka thanjungi ba kimdei ban mlien ban wan wat lok ne wat tengah sini cha ka jaka ka jungi de lata wan tre bet kum kinong tre bat menta ni ai jing sungu ki breu ki ba bentip ingis panggane ka jingja ba ngilap akapor ka babiang ban 4 don menu marladangi ngi syam hadin habot ba kini ki jingja kelak dabja ba hadu ba longway sisni ba poi sidu sakam rathia ba poi sidu sa pay de kata ka long deringi ndrei mentap dengi ai jing sungu yaki bre ki ba ajing tipingi pangkani ka jingja bat kumkani ke jingjia ngi manaru ikini ki nong tre ki badang sa ne ba kinum million ban wat wan wat tengah wan lok sene bat lada ngilap kaseng hi kan le ka petia ka ek ba
ni dei ban le Ni nakaliang jong ka dorbar sinong mo thungweng adin mangila yo jingtip ba nakaliang jong ki ka KSU na po ka Nongstoin Circle West Khasi Hill kawan ban page bat chingo ya ki kot kisla bat ka ya borok kijing.com nak mata kini kinong tre po kaneka Spika company kaba tre ya kaneka project na po Nongstoin Ramrai Kersai bat nakaliang jong iru ha kabang yo jingtip ya kaneng la lek ban ya tre lang nak mata ka ka babaha ban kumju ro ban wara ya kata kacing bha ha ka imlang salang ha po ka sinong ka thau pila le ban ya tre lang bat ki ha ka ne ka por ban pila lab ba kala don ka jing tre ka bala persang ban ya baik ha kini ki system kan thi ka bala dep hanrei ha unu system pat ni lab ba ka don ka jing bom long jong ki katu kan ngot ki nong trei ke ba kim trei tang na ka banta ka kam jong ki ka bala ban set ha kan ka surak lane ka kam jong ki ka ba maki ki de ban trei hanrei ki la persang pat sadaki we pat kilat kilanti ha ka ba ni lab ba ki long ki jing du ko bat kum juru ki long ki ba penthut ya ki imlang salang ha po kan ka snong ka jongi te nak ta ka daw ha kan ka por ha ka jing don lang bat ki rengkat bat ngi ngala sim ya kanai karai bat ngila yo ru ya ki ka yo iro bat ngila lab ru iba ki don katu kane naka liang jong ki nong trei jong ane company ki lale ki kam ki ba naka liang jongi kum ki nong sing snong nyem la ban pediang ti hadin kata bade ngila sim ya karai ban ngile kut ru ba nya ha ban pha no ya ki ban lek phai no sindan na kane ka jaka ki ba maki kisa ti naka liang